Mensyua kalajia ka nemsneu bat ka jingrang rengkiang ka ba 4 judan ha ka parom jong ka ribhoi. Ki penthor ki pedang ki terkhong bat ki jingtung jingtep ki sdot ki truny. Ki lum ki wa ki tngop bat ki ding ki se ki stai ki thanram. Ki wa duit bat ki warit ki rengat ki terkhong bat ki ber ki pung ki rengkeu ki dok hado penat ki share ki tham bat ki jingthau baro ki ba em ha ka ki yap sang yap terkhong ha ka jingthang jong ki jat sngi. Ki bru ki mran bar ki jingdop jingri ki bam kar ba yo tang bante yala ka mensem. Kala long ka ke bi sang sot ban pej hadu ba dan thlit bru ban bataya ka jing syam na jong baro ki jingthau ha krom ka beneng. Haka wei ka sngi utumen nong rep ubaduk ulami na laying ban le sherut jong ka wei ka phut ka batuit lingba ka wei ka demu ba. Ujau umat ban yu i ba ki dot li ki sher sengkai ba mon ki shimprong bat ki nyang mau ki yap terkhong harut jong ki mau bat ki tham rengkat ki sei tertho serpia ki par harengkeu. Haka jingkia ka donut la shu ban klem dayam pat donut donam bat ban ka angjam yala ublei utrai nong thau. Uyam bat uut hu shi hu bala kersoi ka jing skau se rengkat ka jing skau sen hamar ba ki jing perkhat jong kidang keu dang hiar haki kriang jong ka jing skau lanot we uja koit ubahe ulami na po senrang kremau bat ula kren haki ktin jong ubreu uong ko parat balai pikus lai hadu katne kisngi ki basneu ki lajan kot ka jingreng khyang shen kan salait no bat ka jingman bha bat ka jingkmen shen kan sa sinchar sa shisen pat ya ka perthei utmen bapli ulungo banyus ngau ya ka surbreu baka warna pojong kata ka krem senrang mau unang pla shushu habau yo iyo tau jakoj ubahe lajan kat ubreu umi nang ta wat lengo parat long ujakoj de manga ubakren kanelele kalanang penlengo shushu yu hatu ujakoj ula mo ban kren breu ula perkhat katne ngalatemen ngampat jula bena badan ujakoj ubakren breu ula pusan we breu halaman sem henre uta ujakoj ula ong parat ngangam de setia ujakoj ngade ukun sem marngar bat uwei ujha namar ka jingbishni ula penkela jakoj yanga da ka borjadu mentor jong menta ule thung shreu shashnong yau pau henre ka borjong pat kadang te dang khom yanga kumni parat ngadon ban ong ya phi lada phi shashkor yanga kisngi ki basneu jong ka jing em jong phi kila jan banwai no bat ya kata ka kular ngada kular scam lapun kuru jakoi haka no kerukom la kelilungo utemen bat ka kata ka sakhi pin ayanga Knang bagi ketin baro ki banga kren kin wan urlong hapi pi haban le ka wei ka kam long ujakoj pin yalam yang asya ying jong pi katuk nepor bat pin id pin sumar yang kum yala ujong ukun ngatep ba pim don kun don kti bat kan long kan usip ka ba kraw la da pi shim yang kum yala ujong ukun ngam artatin ba katanga jong pi kan id yang Utmen ula khnyo nakli hakjat habau yos ngau ya kini kiten nalor ba ukren kum ubreu menta utip ru ya ka jinglong ka ying ka sem jong udai banong ukinjak suj ayure ula perkhat halade namar la juyos ngau ya ki khana parom kitemen hari bhoi ba judon ki kinjak suj kinjak rei ki bajuan pan jakano benreu bat nda kila yo ka jaka ban syang bansa kile ki kambas neu ban penjat pen pralai pheu chait lai pheu rukom markum tahi ula phaik tin chiu jakoj berula ong kala ban long baki jinjar jentra jonga shenkin waino henre ngamla pat ban yalam ya phi shaying jonga nolor bangaladon lepa shibun kijing nganyalam kumno pat saya phi kabha ba philej wat jaka shong shawai lapan kudu temen ujakoj ba utip ya kijing perkhat utemen ushu snapjar klem kren shu bat utemen ro ulalet wanno shala ka jong ka ying enda ula poi haying ula ya thu ya ka balajia baro hala ka jong ka tengah henre ka tengah jong upat ka shus ngabat puson halade haka porshiteng snya hakata ka juhi kamit kaladon ka jingtit jingkhang ka bajur haka ying jong utau temen katnga jong kala lej ban pli ya ka jingkhang bat kala lapan ban yu utau jakoj uba utnga jong ka uyat ho ba udon harut jingkhang
Namar bakalong kabreu kabasbon mensem kalas ngausen ya ubat kala khot ya uban rong haying. Kada ai jaka syong jaka sa hakendong ying syetja. Tang syutip ya kane utnga jongka ula bitar henrei kala kro ya uda kiten itin tiang bat suki ula jam. Le seda kaba le isna ya une uba pli ujakot uba hap hakane ka shipa ngile ka kam kaba baha kala kro ya lau jong utnga. Ujakot ula kemen hadu kata-kata da kaba penpau ya ka jings ngongu kaba kraw. Man kasngi kane ka temen ka ayu ka ja ka johor ban bam kat bayo isna Berujakot ha ka jing kemen bat ka jing sok mensem. Nadu katahi kemet ujakot ula persyang yala ka jong ka buj ka bor baro ban pen kemen bat pen skob haya kini kitemen. Udah kam kemi kam kepada yaki. Kisngi ki por ki yaj bat kat banang slam kata kinang ya hadu bakim le ransyo ban kam ya kum ya lau jong ukun. Ujakot ru unang sanang hadu bonda kot karnyang kat urang ba breuhi. Lajno tang ba udon gadur jakot. Henry ulong ubas mat ubas ting ubal le khuid le suba bat uba minot haki ki baro namar udon tek ya baro ki jinglong ubreu. Kumba ulayat hulpa uslap uwan hakapor kebabiang bat usaj par ya baro ki jing jinjar jing kordir jong kita ki jing tau baro hasne perthei. Sa shisen pat kishnong ki tau ki dab da ka jing kemen bat ka jing pahu pahai kilum ki wa ki dab da ki jing ken ot jong ki ngap ki luai bat ki sim ki do sa shisen pat ki wa ki kemen bat ki kshaj ki ki pashaj bat ki jing ri jing dop ki maste ki rengkang ha ki pentha bat sharing lum ki hali ki penthor ki jerngam ki sdam bat ki thiar ki sop ki dab ki shlei ki dot li dot tham bat ki sengkai bamon ki priang thatsngi hak riang bat ki thuai. Mar persya ka ying trap jong uni utemen ka don ka wei ka ying pakidulan jong uwe umahajan rius pa ubadon laingut ki khun kenthei ki babhabreu hadu kata-kata. Uni umahajan udon bongut ki syakri syakor bat ki nong trei nong kta bat ulong ubreu ubakas nong kathau ka burom bat kasyanya. Namar ba ulong ubreu bas bun iya baro ki bakerdu ki ba jenjar. Hakaway kasngi ujakot ula ong kumne ya kata ketemen ka pa ukam kemi. May kapor jonga kalabiang bangan lejing breu no ula ong. Kane ka jingkren jong u kala penlengo ship hang ya kane ketemen. La kataru kampen pau badon jing per ha kata ka jing ong jong u. Kun ban syong kurim kalong kabenta utrai kenrat u balabu na kabenta ki jing thau baro bat ngida kemen ru bapin le kumta. Henry yano ken kun pitmu ban syong kurim kala kli jar kata ketemen. Balai momai pikli lengo kumta laban ketinu jakot. Ngan syong kurim ya kanu ka samla breu ka banga imon. Lakren skemu kun jakot. May banyathu ya phiya ka jing shisha ngala kut jing mut ban biaya ka wei na ki khon bhabreu te umahajon phipat phis ngau kumno lakli ujakot. Tang shuyos ngau ya kini kikten kakmi bapli saban kelalendang da ka jing lengo. Oh em khun lakren jendar ketemen kam dei ru kumta namar kam dalong shisndon phide ban ino kum ya kata ka jing berkhat lakren ngose ketemen. Balai mo may kamlong mo lakli ukhun jakot. Namar ngilong ki khun ki baduken la jubab lengkot ketemen. Manoban ken brew ya kumangi kalakren da kabas ngose. Nalor nang ta pimde satya usamla uba syai bat uban nang bastat. Te kumno ken nginut ban lek kli kat ya ka khun rius pa ki brew. Klet no ekane ka jing berkhat khun. Bat ngaong ka khambha ya pi ban syong kurim ya ka para jakot. Habanda lele ru emmei la paik tenu jakot. Ngadai ban syong kurim ya ka wei na ki upan kot. Ya thu ya ngamei la pi ne em yanga la kliu jakot. Pisanya ne emme ya ka ka banga ong ba wat la da ka beneng hi kan hap ngan syong kurim ya ka wei na ki khun jong umahajan. Om ya ka jakot. Namar kata la syai hi pite ban le ying jongki bat ya thu ya katnga umahajan bangan don jing mot ban syong kurim ya ka wei na ki khun jongka. Katemen bapli kalapoi haka kim khat ban kentai ru long namar baka u ban le ru long namar baka long lepa syabar uput jong ka jeng berkhat breu baro shimet kadem berkhat pat kamyo thia watang shiklip matru ngatip kinrki benyanga
nalor kaduk nalor bangayod ukun jakoj ngan ong kumno ken endang ya kendu ya katanga umahajon ka perkhar we breu batang syusai plat ka kroi ukun jakoj ban klet no henry diang dang ukarnga uda penbor arsya bakade ban lej ha ka jingbom ban se ka temen kalami nala ka jong ka ying ban lej she ying umahajon batang syupoi katanga umahajon da ka sur ka bajem kala kli ya ka lak kwa bakan yarap ya ka kun la jubab katamen ngamdon bapin yarap yanga ngawan knang hangne ban yathu hapi ba ukun jonga udan jingmur ban syongkure miya kawe naki kun kente jongpi kane ka jing ong gala penbitar lep ya katanga umahajon namar bakate bakadon da ukun jakoj me shisndon shabar ka berngam kumno da kumop ha panut ban ong kum ya katakakten lada pammi ngan kenshu daki ksau kumta hi ka hukum yaki syakri syakor ban saya ka syabar rengkat ka tim ka tela ka bantiu ka kerkhak de. Shisndon kita ki syakri syakor ki patom batlai jubor ya kata temen hadu bakalapang met hiyan. Kawan syalayeng da kabayam snose bat pangnut ya kata ka jingle dusman nyau benjong ka tengah umahajon bat ka syong tap nger harud pe rengkat ki umat. Balai mei lak liu kon jakot jia yu ya pi anda ulat tep ya kadu kadang baro baka temen kalayat ho ula satsia hala kamensem mei ukren pentengan wat yam wat kuslai nganom syong thai klem da yo penher keput keliang ya ka ka ba kila le ya pi haba kammon te balai kam dakren da ka basyai balai kada phasyo phadat ya pi haki syakri syakor jongka ngan pendam tonya ka hadu bakandawan bandam batwan ban ngu ya phi naki kejat mei ula berngam kun long katemen phila berkhat bahaya ka ba phikran hoit mei ngada mudru kumbang lakran phaik tinu kun jakot phin sayu I dala ki jongki khmat slam shen hadin kane ukrit bniat wei breu nakendong hakata ka janmit ujakoj ula leidrung syapo ka klau udawan nyalam rengkat yo we ukling ubahe hadu kata uyat hu hakita kitemen ba uta ukling ulong uparlok jong ubakloi ban le yeki baro ki bau ong khnang ban penbiang ya ka ka bau tmu kalalong kami dum benai bat ka perthai kamariang katab da ka jingdom senya usai hang tayu syarak red balata rong saw yu shimni bat ute haka kejat jong utau kling bat haka shintur pat upen kebom ya ka shithi haka wepat ka kejat ute ya lade khnang bo utau kling unrong ya hak liar jong we uding ba ban yang harut jong ka ying utau mahajon tang syupoi hak liar ukun jakoj ula pelaj ya lade naka kejat ukling bat ula phayu ban her saudong jong kata ka ying mahajon nangkong ki breu ki lengo banyo iyo uta ukling rengkat usyarak saw bat baro ki shuya petkai henre nda ula su kensan wia ula kiu joj chajrong baro ki kemting ki yo ba uni ukling uher tang saudong ya kaying umahajon bat kadu usu syapok per ban bret ya kashithi ukun jakoj pat nakliar uta uding ba upen me ikisur ki bas ngau hadu kata kat hadu babaro ki bahayang hasem jong umahajon kin syirkai ram dang step perngap ki syakri ki wan raya kata ka shithi ka ba ukling ulapan hapen met ka badan ka jing tho ka bala tho kumne unong ra jong ka ni ka khubor uwan na ki blai phila nyau ben badle bomde ya ka temen bas ngur ba shida na ka banta ka jing bha jong phi bat ka jong ka ying jong phi shisndon phi de ban pen biang ya ka jing kwa ka bala pen sawa ha ki skor jong phi lumda kumta ka jing bitar jong ki blai kan wan lap kendit ya phi bat ka ying jong phi umahajon shimtip ka ka bala jia lumne ka bakane ka temen kalawan ban pensawa ha ki skor jong ka tengah jong namar bakam shimle tho ha lese ka perkhat bakan long tang ka jing bit ban yat ho yarat ka bakum kata katanga jong uru kamte baki syakri syakor kilale to met shikadai ya kata temen henre nda kata katanga jong kala pla ha utanga jong ka yak ka balajia yak ka bakat temen kalawan ban pensawa hakishkor jong ka kane kala nang penkuslai shushu yu ta umahajon hakamit ka babudro uni ukling ula swaj kumju saudong ya ka ying umahajon war ula pan hapshushu sa ka wepat ka shithi ka baong kumne da khan
da pusan bha haba pipen mong bom de ya ka donut jong ki breu ki ba lui da shisha ka jing tem jong ka beneng kan wan telep kum ka saw halor jong phi lum da pipen dep kloi ya ka e ka bala pan sawa ha ki tendong skor jong phi tang shu pule ya ka ne ka shithi ba ar mahajon bat kata katanga kila khnyo na du khle ha du kjat kim kwa ba ka jing tem jong ki blai kan hap halor ka ying jong ki henre om don la da kumwei pat lait no tang ba ka wei na ki khun jong ki kan shong kure miau tau khun ja kot baro shimet ki dam yai perkhat baro arngot bat hak ba khadu ki larai ban khot ye ki khun jong ki baro lai ngot bat ban bu ya kan ne ga jing terwa hak ma jong ki khnang ba khat jing tem na ki blai kanom wan dan share ka ying jong ki anda ka khun ning kong kala poi ukpa da ka dunut ka bakhya ula ong kumne khun pilong usumbai ban ningkong jong ka singkai jonga ban ngangets kem ba pis no tho ya ka e ka kamram ka ba pide ban ket kum ka men khnang ba ka jing tem ka nom hab ha ka ying jongi pide ban kongo ban shong kure miu khon ja koi ka khun nung kong ka tang shuyo sngaw ya ka ne ka jing turwa ka pen khe bat kti bat kjat pat ka karnga diang dang na sngaw thu pa ya ka e ka ba phi kwa ya nga ban le han re ngam sngola par khat pat ba ka samla ba kum manga kan shong kure miu jakoi nang ta ka khon ba ar kalawan haukpa badu bu hi ya kata ka ju ka jing turwa khun nak mata ka jing ba jong phi bat jong ka ying paro ka wei nga kerpat ya phi pa phin pediang sngo ba ban shong kure miu khun jakoi lumda kumta ka jing jot kan wan ha phalor ka ying jong i paro ka wei hendrei kata ka khon ba aru diang dang kala kentai kumba la kentai ka khun ning kong umahajon bat katnga kila poi hakadulat khat bat kim don jingkermen baka khun khadu kan kongo bat pediang ya ka jing terwa jongki ka khun ka bakhadu katang shuyo i ya ka khmat bas no si jong ukpa bat ka kmi ka pat ka donut pat ka ong mei pa baka ying kan lait na ka jing tem jong ki blai da ka mon snobha ngak loi ban shong kurem yu khun jakot jrot la penhiar man sem ukpa bat ka kmi kidok kidaj bat ki kerkhu kerdo ya ka da ki kten pentngen jong ka jing i ka bat the sei na do ka donut khun long ukpa la da ka long shisha ka mon jong ki blai ba phin it la de ban em ha ka ying ka sem ni kermen ba ki blai kin ya lam ya ka jing em jong phi hakata hi kasngi mahajon bat katnga jong u dala de hi kilej ban keu hateng kong kata ka ying trap katamen baduk kita pan ma bat kita pan pau ya ka jing snow sik thang bakila le bom de ya ka katamen bapli ka bom shim lakmi lenti ba kat mahajon rius pa bat katnga jong u kin wan keu hateng kong ying trap jong ka bat bandem arti arjat ban pan map naka kala hen ka donut jong ka bat kala ong khun lada ka long tang ka jing bakla ba phidas ngosi shisha ya kata ka jing le ka bom khen bru jong phi yanga ngakloi ban klet bat ban map no ya kita kilet baro merat la kem ktin mahajon bat ka tanga jong u lada shisha philama bat klet no ya ki jing bakla jong i baro ni don ka ne ban ong happy ni lakloi ban penya bia ya ka khun khadu jong i bat u khun jong phi tang shuyo sngaw ya kane katamen bapli kala kendit kumbara bat shiphang kam la chu ban kran ni wan khnang hangne lapan bot katnga jong mahajon ban ya pen bet kloi ya kasngi ban penhiar senjat yaki ngas kautanat ya phi long katamen ban nga kloi menta hi ban bu sngi lanong ni pendap ya kane kakam kala pen kot ya kasngi penhiar senjat labu balapan bet hak balapan long ka jing khawai dawai ka bahe hadu kata baro ki breu ki lengo ngain kumno umahajon ulet aya ka khun bhabreu jongki ban penhiar senjat baru khun jakoi terban kidai kenjak hadu bom te breu te prat shu na pedeng jongki don ki baya kran danda kran birya don pat ki bas ngau pap sngosen ya kane ka khun bapli bat don pat ki bashu yang ha ka jing lengo kan le kumno kain ber uni ujakoi don pat ki bayar ki yap ler yap ang hakendong namar bakim la mudur kumno kan le haba kay syong kurim beruja koit hendrai ka ba phla pat kalong baka khonu mahajon ka pediang ya u da ka donut ka bakmen bada ka khmat ka ba phu samarkhi
Endala dep ka khawai ka dawai, bat kublei ki loki jor, bat ki bayade jan baro, ka konu mahajon bat uja koit ki larung hala ka jong ka kamra, ka balapan bet karpang nak menta jongki. Enda kilai syong harut jing tia, ka konu mahajon ka la peche uda ka khamat ka bas ngau ij bat bas ngau sen ei. Kisdang banyak ren ij iwei pat klem dadon kanu ka jing thut. Uja koit da ka kti ba khan jong ula bat ya ki kti jong ka bat ulas dang ban kudup ij ya ka. Karu ka kudup ij ya mar keliang. Ladap hi ij shisha yanga long uja koit. Wan ra hang ne uternya uksai bat ka kanshi. Nungkong kalek kendet haba uong kumta, henry mar kumta hi da ka jingkmen kalek ban shim pat wan raya ki, kada khang de artat khop ya ka jingkang shadin jongka. Penom sngau ban lo jing ki sopti jongpi, knang bangan yo ilot ya ka jing bhabreu jongpi, la karpat ujakoy. Ngan sngau ayu, la jubab sngur ka kunu mahajon, menta pilong utnga jonga, ngan le kat ya ka ba piong. Namar ngamla ban buri shu na pi kumbang ala pediang ya pi da ka mons ngobha. Nda kelas loit lengkhoy nya la de bat yang hak ma jong u da ka bakmen ka pendem ya la de. Ujakoj u pechin ya ka nakli hak jat par udo i ya ka. Ki kriang jong ka jing ki khe ki lembub teng hapo jong ka kat hadu ba kam yo isyu ya ka dur ujakoj ha u. Henrei u samla u ba bhabre u ba piam bat u ba do i ya ka. Menta nga tips kam ba pi ngur shisha yang ala ong ujakon. Hakmi ka bor jadu mentor jong ujha kala lait no nanga. Piam yanga bat bats kam ya ka rendang jonga ula ong. Hamar ba kadang dem bat than khop ha ka rendang jong u. Ka yos ngau ya ka jing pedang thareu ayure hamar persya usyeng rendang u bahyar arsut syubut lom jong u. Shimkloi ka kanshi ula ong tau jakot. Tarsuki bat betek kat banganang yang. Haka jing lengo lengain ka bakraw ka sni ka la loj hiya la de kum ka sopti ka bala phong dambet slide haka dok. Nda ka sni ka la habaro ka la lapan ban ba omde shu uja koj uba yang hakmat jongka henry usam labreu uba bahabreu lakum unai khatsau senya uba dar khi id remuin bat ban kener ya kikti ban kudop yaka. Thei kan mau ba pimbet setia ban ya thu hano ya ka ne karpar uja koj. Nganom pau perthai hapdeng kini ki nyos ngi bat sngob ha thai papa jongpi ban penlong ka wei ka jing khawai ka bakraw ha ka ba in khot lo te ki loki jor bat ki kor ki kha baro shaka ni ka jing khawai bat ha ka ta ka por kin satep ba phem shimla shongkurim satya yu ja koit kumba ki perkhat henrei u samla u ba ka khmat jonggi kan penut bat kan bishni kala. Haka step ko babot ki henmen ki lawan ban kli sop naka haka no ka rukom kala penlut ya kamit baru jakoj. Da ka kmat ka bakmen bat ka bapu samrhi kala jubab da ka jing ij bar ka jing kemen ken. Hatu piar tatin ya kata kane ka jubab kala penlengo lenganya ki baro ka kmi baru kparu ki sngo pla ba ka khunjong ki ka yat ka yang bat ka tre ka kta da ka jing kemen bat ka jing palai mensim. Mentakim skot husyu kamut ayu kane. Shushu kala nang pen pla haba kala kerpat ya ki ban penlong sakawai pat ka jing khawai ka bakraw ha ka sni ka bah nyo. La kataru da ka mensim ka bakloi ki kular ban penlong ya kata ka jing khawai. Andala poi ka sni ka bah nyo. Baro ki loki jor bat ki kur ki kha ki lawan ya poi lang. Kiru ki lakwa ban tep kumno kane ka khadu ka penlut ya ki sni ki por pat uni ujakoi. Hatu ula mau banlong kepa baro-baro kila perkhat hala de namar katkum ka jing yu i jongki kim snola mudor ya kita ki eke baro ka jing khawai kala long ka basyong shiat pat baro-baro kila kwa banyu i ujakoj andala dei ka porbam ka khadu bar ujakoj kila me nala ka kamra ban le khuble ya ki kor ki kha bat ki loki jor ki balayawan ha kata ka jing khawai. Haka jing lengo lengan ki yo ipen banda usamla uba bahabri usat uba baro ki yang umbia uba yasno kti bat ka khadu uda badde ya kasni henro haka kti jong u la baro kim sngot hu ya kane ka eke baro henre ka khadu ka batep ya kadu kadang baro ka syur khir mun rengkat ka babat I ya ki kti jong u nda baro kile shongbam usaya thu yaki bakum no ujha ula temya u bat kum no unyo laj pat na kata ka por jadu mentor
tandau ya kendo ya kabreu ke bei cisha ya u warla udan kadur jakoi baro kilo ki jor bat ki kur ki kha ki dab da ka jinkmen bat ki ya ro yu blai trai kenrat u balale ya ki ai baro ki ba phla ha ka jing im jong i khadu ki kerku kerdo bat mi da ka bakmen ban ya thu khana parom pateng la pateng ha ki kin tham kin jai sau dong ka lungyer pe ya ka jing jilu blai ka batang ka donut ka ba khoi ka ba smor ka ba la ban tba bat pe phang ya ki lunter ki kenyang jongka kani ka jing thu khana ka la poisha ka ba kwat perlok wat klet ban like tat ndang ini siampat khub le shi hajar ngo